Desa hisien ngi pidang subhai pi baro syakani ke program nakamenta syakalasai kebangi peni lang bau shlong mil ukro atiar mentakas ngi don hang ni bar wei rong ba Dr. OS Jerwa ubadai urong ba bola pengkre bhai ladi bani khun yak election genomic mat syaka yeng darbar thawan ga jala house nam arjar fulai nang tai napo maurung neng constituency Dr. ngi pidang subhai pi syakani ke program Kulisibon ba sam ibalong ru iwe niki nong i press reporter jong ka Shillong Mail ai khublai karpang ya ka ik borok ki staff jong ka Shillong Mail ki bal akan mau kumyangi ki dong long ki Ramadan mo haktin ka si min ong ki common man la ni haktin ni ki ong am admi net skamba lingba ini jing kran ni baret bangi kenduk bat phi kan long ka jing la ban pun safriang ya ka ka jing mut ka jing smu ka jing angnot banga ngadon nam ta ki pat nong song nyong jong ka ka mau kedang konsensi kerpang bat kerpang nam ta ka jala bat kari jungi hibrok kowe teman-teman doktor ko bang itep pidai wei pedang ginong sumar brio nrei balai pat pipoi syakane ke jeli jong san pertai bat kaniru kam dai shu ka sien ka ba nongkong ri su thu pilai khoni election house nam arjar khalai bar arjar khapra pila syukur shan no iki perlok bar house nam bola dabru hakani ka by election pila syukur shan yo ba pani aching CM na NPP ban pan poi syaka tak chungchop chung ui kan election phila ban subatai kai ka daw pi ba asam ka jing yadon jongi hakani ka duli jong ka seng san pathai nomor ngiwan ka long yeng ka ba ipa jongi ru ila ju long teng nong mi khmat nang tai na po ka mor ka miswa ki khot ka sorong kam konsensi ti la job usnam nyopu nyopu pra bot pra pulai na ka seng ru lom hi te nging lai he ya san hi hakata ka jing yalam lenti jong i kalong yeng ka ba yarung yami bha ki pat ba te nadu itu ki pori ko mut ngila don bet hi kata ka jing yajan bat ki ru pat ba te hakata ka jing long khana haduk ngin lopoi ka jing pule kum ki haduk ngada dap pan pule kum doktor te maria dap pa si ka jing pule doktor ro na pok ba yo na ka meklia kota kumut maria dap pa si maria sedang menteri hapo ki Maria John hi hapo ka kam government himut ka taka ban kong duk bingi ban poste manga ka de hapo snong mau keneng te na duk isnam hi kendai po ndrio kendai punyo ngila tre hapo mau keneng nang tu bede ngayok transfer se sedeng posok PHC te hadin ko tu bede arhajar nyo resign no nang kam ngami sekani ka juli jing ele kani kam election ha naka parti khnam napo ka khasa opsa mor kuneng konsensi persya yai ba Charles pungroi bolong milih tu ka snam te kadai ka jing angnot nai la yeng mar ngila don lupa ka jing yajan bat ka jing angnot ko jong ipa bai kwa hi ba ndon wei na yeng ban bot den ya kita ki mati ba ilaju yalam lentim in na du menswa khamta ma ka jing yajan jong i ba ka tai ka mor kuneng konsensi te arhajar prang tu ngami banyele election kadai na ka parti khnam te ngang i ka jing ya jong ik ngijat benreu ko ba habang yemi banyala election tentang ha ko tu snam arajar pra ka don ba ko tu ka jing ki phendakan mau ka ba iba pol ku we ni ginong yalam jong ka sang khnam habang ila ki ka embos tu snam arajar pra te ka ki ba kata ka jing ya ka jing ki khon samla jong i khamtam ya ka jing ban wan ra no ka embos mat ka lawan hi ka tu ka jing no siam ha ki breu saka parti khnam tingir ngi song set bang ong ngi nya yelet onang parti khnam bagi pat nong kersan hi barok khat ngi to mi bet yelet nang parti khnam te ngi la ya kambas ngi la campaign lain dal poi ko por man yelet election dal dam nyong ko but habakot ngi bon baan bot parti khnam hi barok ko we ro job tang ba por mar we te hang tu ngi iba lada ngi mi ban yelet election tang da ka emotion semua kata ka jing sngu i ri jat bun ro tang kampoi tu nomor ba teng kidon kimut kibon pi factor su kiba habang ya perhat sepang ka jingil election kipe ke parti kipe ibril sekibon ke kiba haban pencong nong rem yang habang ya persang banyel election te hadin ka arajar pra kham tu hadin ba ka khnam ka job tamarwe te kena kaliang jong inong yalam jong ka sang khnam jong ma adong kam ban penthlan no ya ka sang rulum de bandon tang go sang rulum la se ka jing ya pat ya pra sang rulum ko poi sa ka jing ya jeng bampoi jungi saka thong nomor hotu snam arajar praro nga ngayo na khnam yawan baar te ba yele na parti UDP wan balai
Terdadai bakaya telih kaseng kabut sang rulum hang tu senam ro ngatrai ni job ni. Nomor kelam tambun baca sing ni ro. Te dawan kum kata ka jing terwa. Te ngir ngis ngarong so ham o ka bahahi kendon gong tang wek sang rulum tingi la ya bab nakalih ka jing lam jong bapol ka khnam kum tu kila persang manya terli lang na pat kaseng UDP. Te napoi usnam arhajar khatlai ka UDP kila ngi la don ki ngamnot banyo yele biang ya ka arjar khalai kun mangar kan nak sa UDP ndai ka dalau poi ka por bang nyapan tiket nak liang jong ka parti UDP tang bo pol bayo tengi ri bedon lang po ka knam iklam yo tiket so te de tu snam bada man se nga ha jing kwa man yele la kai le te mi la ka mi yele independent ha tu snam siam tu simbol direction jong doktor senan ha thì ang tu hau ta skop waktu senam ti lai shui le morway be hi ka bor kum tau independent candidate te kapat ka pra biang ka buat hang tu ngawan uba yele nu UDP ba habalanda riwan balai ngang ba yele independent besar te hang tu ru biang kalong popoi biang chui hi la da nyemia pat ya perang treng na poi sa ka thong tam ya pat biang kum chui hi te ka poi sa kata ka jing bom ya poi sa ka thong te ngiram ka tu senam arajar lai ro arjar khat lai ro te nang tu ya lenti biang sa san senam poi arjar khat pra arjar khat pra de kawan kin kan mau so arjar khat pra kadon katu kajing ki ma ban pen ko bor ki rang bas nang mo ka village administrative ha ba pensingan PNCM la lang we ning nong yalam hakmat bai form yo to ka parti PDF te kawan biang katu kajing su ye jaj brio bangi dei ban mon penuan ra biang ya kan ka jimpen ko bor ya ki rang bas nong ling ba katu ka village administrative te ka ki pholok ba wat ha po kan son se jong yeru tingi ngi song shit ba ngi de man klan yo yang PDF te hang tu ngaru join lang kersan no te ngalong presiden mangai PDF hang ta po mor keneng bah balandari long kurtong ti don si ba mukti ru ibadai balaile menajar khat lai tu isong yang nya kersan lang no yo hab tingi lai persang ya terliba lai ngut mengiki ban persang ban ya kersan lang bah ingin penjok ya PDF nang tai na po mor keneng konsonsi mre dal apoi ko por mre ka jingele poi ba ar biangi khlam yo poi sa ka thong te hang tu ru ka poi biang kata ka jing ba nak UDP rumi candidate uai te bla ka buat hang tu ka pharia biang ka buat hang tu tungnya poi ba ar biang tingi khlam la bon poi sa ka thong te hadien ko tu ar hajar khat phra kayat ka por kum tu te ka jaring khat ba u ka long ka ka jing sosi ka jing lo nong roi konsensi ha ba MLA jing ni na po ka khat lai mor kun konsensi khat no steng por ba debet menong rum kum mau i mo pam kwa dua bulan te kawan ka by election arjar arhuwe te kan lawan ka by election arjar arhuwe te hang tur ka laki pholok ba kata ka te nang parti UDP ki la pen bor he ngi kyong mi banyale tingi perkhat ngong by election re kam don sumut banyale te kum tu nak kaliang ka parti kira no kyong bangin ka san lang no ya ka parti NPP nomor ba ha popoi ki by election kum ni basam bon sen hi ha ba mi ki by election pen di wat ki record jong ki wi konsensi ru pun sini kin job Jibril Jibril nak parti kepada pak government ni. Namar Jibril kila tip ba uni udan bandar job ni kemud la don pa be pak sarkar. Ti la kata hi kemud lai kersan ti ki babun hi ki pat bar ki long ngim ong sung kersan kan NPP ngi ong kersan sarkar to apa. Long kelkar ke jikmil tiba ka roi kapar ka mal ka kawan pak kasnong kan ma ka jing ada yo MLA jing yo wan na pak ka sarkar. Tinggi la ya lum yalang bhai ki pat nong song kham tam ki nong kersan nong parti UDP pat ki perlok perjor ki ba ye jajan ya thon ki ba ji ya telun lang ban ni nak koi ka senam nak koi election tinggi la ya perkhat begin ya pan tiket nak UDP pat menta ngila ada apply ngila ada ban thap kertang hapok UDP pat ngalong ru ngila form ya circle jong ka UDP hapok mor kenang ngang ada presiden jong ka UDP jong ka mor kenang circle ting menta ngila ya chkhmat ngila pengkhre ba banyak kon nak parti UDP te kum balong mentahi kemud nak kaliang kisang lulum kadan udan setang kum bapa ho do mentah kan udan setang we kandidat jong ka PPP te bat ni nak UDP te ngatrai ada kam lau ya pat bhara kan ko bot jong sang lulum ni don jeng kerman ba bangi nyapoi sa ka thong kan ka siang ba mentah alajar afulai nang tai nomor kun konstitusi nomor ba kadehi konstitusi ka ba e sang lulum ha ka mor kun konstitusi ru pindah kan pa jong ni job lai sian ru de nak sang lulum he ti hadian jong tu wan ba san bor lais na mi job nak sang rulum ni mun riu sen ka kan konsensi jong inang tai kila pha no khmat nak sang rulum ti kumut tangi ba cha arsin ba di ba David arsin nak sang kongres ti kum pau hi kumut ka sang rulum ka khlan bang tai ka bot bang ka bot ba
bagi pak nyong nyong konsumsi ngatai kidan ba kaman siam banyak kersan ban ai kata jing kersan yang kesang rulum kita hi kilong ki jing angnot ke jing kimi lenti jing ke jing penkaya jing ka ni ka election kaman wan ta jala pulai Tengi zo tu phim dai shu brio badang thamai ka politics play dan mentana du snam arjar pratar ter te kai ka ba ke kita ki mat jing terwa ki ba fibu shu pajba kana bo pajba chu ka maro gnen konsumsi unche di phi ko mutano mi khmat shakde ga yendar ba thaw an ge jala hakane ge election banwan doctorพี่ว่าสามบางอย่างพายสักคอนโซซีมอร์กันนั่งมอร์งี้เล่นไตก็ลองนัดดูกับพอจิงปานดูสนามเนี่ยผู้อ่านงี้ไรงี้ไรเฮยาสันทั้งตัวพอก็สนองงมดกินกิสนองจากมอร์กันคอนโซซีก็ลงกำลังทำไมส่วนงี้ไรไรเฮยาสันทั้งตัวละดักกี้โพสต์นำงานเลยละลองเชิดตาก็จึงจงงานละต้องบัดกับมอร์กันนั่งเบ็ดอีป้าจบเล็กชันขัดกันได้สปะเนี่ยผู้อ่านเรียงงาคานเนี่ยผู้เอกมดนัดดูกับพอกันดังรูปนายกับมดละหังไตเบ็ดนัดดูดังคลงรู้พอเป็นลองเลเซียตีพอกี่บ้าngadang lip pulih doktor akti puat saya kam mayu di kelam job election chuan rai Maria job doktor ro Maria pas ya ka jem pulih doktor ro kemot lapo yang semua kenang sakri kum doktor sarkar ro hamor kenang nang tu hapo ting paso hadian ngum tu ngai election hadian ba job election ro te kata ka jing sakri ban lip practice ban ai dawai ro kemot ne be hamor kenang konsumsi ai dawai kum hapo soran kham bo klinik nang tangi bo klinik ang te ka jing ede jing jajan ba kita kin long song snong hapo ka jong kamor kenang konsumsi la long ilai long try ma ting idan ka yang kesem ka bayar riang ipa hapo mo khanu tengang ka bot la jong ngidan hapo mo khanu kum ilai long try ma satai la ya itu thau bayang ba sem ki nyakha ki nyaman nyabon pa satai hapo mo kenang ka ba ngilai ya jan bai kin kum langsung long try pa kum kin long song snong ki long bet ngi ting long bril la jong be kham tam kan yang silang khen ka ba ngi rong yami ngi le yawan ba te kata hi ka long wei bat ba kum ngi blai em hang to hapo ka konsumsi lagi pau lagi bon snam ma ngi lai i bon ngi jing duna hapo ka maruk neng konsumsi ka ba ngi angnot bat pen urlong ka wei ka ba nga ju angnot ba ka long me ka medical service ka ba ngi yo hapo ka snong sor kham tam ka de ka wei ni snong ka ba tam hapo ka ri jongi kham tam mo Kidon lagi bawa ba kadai kau because village in Asia Andre dengan wat jeng tu bahaya kata tu kau balong sana kau melong ngim tu pada tu wat kinong yalam slong si songkai mat king ong tu nang no ka sus ka ba declare ya kan kami ka seorang kau kadai sya kata ka because village paisa wan kir tu nang no ka pun tang ba ka sumi apa media na kami haki ngim datuk bang amtup ya official no media tidak bentuk ya kata kasus ko declare kan mereka di benda ni kono ka kasus ko ban kibala adep survey la ni ya ka pathai bro ko wi kibala survey kibala pa kalong ta te kadai kai kata ka declare ka sor kham kalong ta ngim tem te le sei kan ni ham panyawan te kasnong sor kham kadai ka pa wi na kasnong ba tam re hapo sor kham ta bangau ngapoi li sa ai dawai po sor kham ro ngane ba sor kham ko dai ba ngai i baka duna ba kata ka jing ka medical service ka ba inong song sor kham ki yo popli ki nong sor kham la da hap tang ban ai drip sibilor hap ban le chmor mor klen PHC la ni sasmit PHC te la da hap ban chwa khon ai dar kya wan su do slong la ni hap le ki kam barit ke badang long menteri tang apo snong rum dan ka don tang wi sop center apo snong sor kham te ka ni ka de ka wei ka ba nga angnot ba at least ban ra ka PHC apo snong sor kham Wei nong ikmat hadin wei nong ikmat tang kajing kular sudah ngin sawanra andre kam dan re ngang su thu balada ngang kwa hi kamot ngakwa namta bayala dia ro kan kam steng kipat ba ru ken kam yo cement toy nampa dakadwa kajing don jong ni pesi nomor habang ipek kita kitan smith satu sama kontrol support jongsha hapo smith kadon ko wei ka PHC tep kala long CSC ro ngam tep ka to nang to kadon sa jongsha ko wei kadon sama kontrol kisnong ki ber kila yo Rekom no kamu seorang kamu dah kamu yo, terkata kawai katong kebangang si angnot bangi di banwan rak ka PHC hang teh hapo seorang kamu kan hapo kasnong seorang kamu pelun hi berak kawai. Terdengi pai sini silang umkan pat ngapet ba kilong jengai bahan ni kini administrative service pi kamu kena makam mentaman balak dan ke bypass kalau kamjan ki kita i kip nong song song na sebenriang nong hali ikam barit bah bikin haban marak seduk sapo blok mau kena teng kalau i kala janga ya ke pe te kasi don ka jing perkhat jonga ba ladangi angnot ladangi poi hi kemut alis kum kawe ka agriculture office barit kum ka badon hapo sor kham ka wei mangin bo tang kum hapo tim pasok na makin nongrap ki ba ki kam ki barit ki banlong ngam tip ki khot ki extension office la ni ka wei ka bid office jong agriculture kan don tang kum hapo tim pasok te ladangi khen na kaliang jong ki
veterinary ro kamdan office lagi ngiyok ban bo tang kawai po chilam kan tang mading pasok ro mut kan yarap sibon ba haka jing dongkam jong ki nong rep ki bari jingri lani ki nong rep ki ba dongkam ya ka jing yarap nak po ka office agriculture kum ka boyok sembai kum boyok ya kasbo kum boyok kini ki dawai at least kini ki ba ngia persang ban ladang ngia poi kemudian ngia le ban warai kita po ki nong song snong jong ka snong kon mau kena konsumsi berkuai mencua kalau ada proposal ban warai kuai ka blok po tenring Rika tu ka blok pada ngam tip nak kadau ka poi salai kro timen ka ni kadan biang proposal ban warai blok biang tak mah ka poi hamopan ti ka taru ka de ka wei ka ba ngi nyabu ka thong bala dang yala ban poi saka thong tingin nya persang ba ka tu ka proposal mencua ka badan ban warai blok po tenring si ngila biang nak ngimla ni tambah ka jing persang tingin nya persang ada kawan ka blok kan kham kini ki nong song song kin kham lon ka ta ka jing kham jan saka jing administrative service ka ba ki yo na ka government kan ti kum ka sno mo ka siang ni ka wei na ka sno ka ba ba ti hapok mo ka siang ro ngape ya na ka liang ka kot ka kya ka health service na ka liang government umdan ra tang sop santar umdan hapok mo ka siang kibun ki ong ba kala don ka ni grim jan ti ngi habang ka jing pe jong ngam deng ong tong ni grim kala jan ndai kum ka wei kum ka mo pat ka jan ba mo dia hapok mo pat ka don ka wei ka urban health center ka ba ki wara na government tang ngapet nga kum mo ka siang lo dong kam ka wei ka urban health center hapok mo ka siang bakan long ka jing sakri ki pat nong snong jong mo ka siang nang tapi na phai satai spo mo lang sai si kita kiri area satai kalau don proposal lang tu ban amon ra ka wei ka sop center rehang turu kadang suya itu proposal kemud la dong kam ma ka sop center buat saturu ti kita long ki kham ta ma ka liang ka kot ka kya kan ma inwan ra na mar ka jing long brio jong ite ko ba kong santam hi ka jing im jong ite ka di ka jing ko jing kya ada ngim yok ka jing ko jing kya kam dan jing mut ra ka spa ka pho nan de la dalai kan do jing ko jing kya ka mut kham tam ki nong kondong li ka bodok bupli te poi sa ka kiram poi sa ka jing duk la da ni wan lap ka pang ka sistem te kita ki long ki ba ni ang not bon ra ka jing sakri ji ki pa nyong song snong jong ka tai ka mor kun konsulsi Hasyo bangin poi shi ki phang na shuka on bu wei jingli hausna mar jar pra le na knam te balai menta pat phichet ye UDP balai nak wei pat party let's say kum independent ni dong kam ban yo ko wei ka regional force ka baklan la dang im yo ka wei ka regional force ka baklan la da ya pat ya pra kom ne kamot bahkan klan ka ni ka regional force ki nomla kajing yalam lenti jong bapor ban penduk no ya ka khnam ko nomor ki nong yalam jong hi na ka pos ka por ki lai persang ban wan ra kajing itli jong kisang rulum kajing wan jong UDP ho khat kandai spa kandai penyo ro kadai bai kajing persang ban wan pentia tli ya kisang rulum par ha to ko por kala sai so ro hi ka to kajing ya persang jong ki ha ka ba ka PDIC nang ta ka HSPDP si benta jong ka HSPDP bat ka HPU to ko por kila iwan lah ka wei kalama ki form ka UDP ti fen kan ma tu snam gi mat ka job hadu arpo sit en khat kandai arpo sit e ka job ka UDP na jantia li borok nyu sit ki yo lot ti ka yo hi te ikmi lenti ba mentaru ngin la ngi la ban pan plan phai ka sang rulum kham tam ka de UDP ka wei ni sang rulum ka barim tam hang ne po ka jala jongi ka bala yo ka jing e jing sanya jung pat ba ka bawan hiar pateng ka badang ka naduk ka sang EPHC mo ka balong ka me jong ka EPHC ka bawan rai ka ni ka jala jongi me khalia ka ba yakun te bangi kwa hi bakan wan ka sang UDP bat da ka jing job jongi nang ka sang UDP kan long bai bakan nang aibor ka sang UDP sisit adi sing lala ban plus saka kenhon jong pin mar ha ka politics kumar ka de bai tang ki numbers te mo lada so sisit ni lala ban plus saka tali jong ka UDP te kan long hi ka jing kersan pan ngai skam baling ba ini kan wan kata jing yalam ya ka sorka da ka sang UDP ba ngin yo kata ka jing angnot jongi ban ong kata ka jing sensa dala de yala de ngi position ni ka kelong gaman jong san perthai bamenta agaba UDP ru kadai wei na ki parti ki kongsan ki bekerjaan ya kane sarkar Beklaya Democratic Alliance rei hapadeng ki jing sha kno ki bobon kum ki jing kno bam sap bat ki wei kum no phin sai khuj apa phiele na kane ka parti la ban ong ba phie kusum lang ka juk ka tinget phitget lang te kai bo phidon ban sai khuj pa il de lor ka takapang pi phin dei phin pe ya ka jinglong jak sang san perthai hapo ka jala jongi ka parti UDP hi kamut hakisnam arajar khat lai pin i ki job tang rusit ki job prasit man ren ha do pra kom tai kom pan mau ba ti ka parti UDP ko to ko por ki ong malmat ka de nang mar bangi dan apa sarkar tharai ba ki pat ba ki ma ji kersan so ing
เนี่ยกำเนิดกันจริงใช่เนี่ยจึงไปบ้าละช่องชาวบ้านจงสอดการรู้สั้นสนมขัดไล่ดูขัดพระในดอกป่วยกิเลสนาจารขัดพระปัดรุ่ยเละเบี้ยงหิโยตังเรียวที่กันเนี่ยฮิลิกิลงกับparti kong gumnung ta lada menta beda rung habangi klam dan pa sarkar klam dan kata kan nyelai persang ban peni jing bakla jong sarkar hadukan nero henrei kipai ba kitang ai stang rusi te kada ka jing don ka sarkar hi ka we ka jing ka nongrem jong ka parti UDP ka jing don sarkar ka we ka lomban wara stability jong ka government mo marba lada kamdan stability jong ka government pikan ma ki por men swai ki dan ki sarkar ban sistem sistem ki don matang sipo banai ki khalam no kham tam arjar pra do arjar khalai ki sarkar hang tu ki wan jao do lai saupli sarkar tu snam ning kong ka wan so ka UDP ka yalam nang tu ka khalam no nang tu ka wan biang pada sa sarkar kongres ka khalam nang tu kum ta ka tingim kwa ba kum ki tu kin wan ba ki ka sarkar ka numne tang san snam ki no man ki bon ki project ki ambition ki jong sarkar ada mlon ka stability hi kamut kadko ka jing terkam jong sarkar te ka we ka nongrem hi ka lom bakwa bandan ka stability ka bang sarkar UDP re da ka jing don po sarkar ro kamut pada ba ong ba kan sulong tang ba sus ngapjar habai i ka don ka dong jing bakla pindi i ko ma po ka por ka ba ka don ka tu ka jing ki atau ka skim sebagai skim jong ka power department MCCL tiga UDP kalau dari kawan nak kidong yalam jang sang UDP kalau dari kawan kidong yalam ki balak keren persya bahai kan ni hadu upot ke ban Pak Weng ya minister jang ka power untuk power Pak James ke sama ka dia ka jing penbor jang UDP bagi hak ban Weng nak yu Pak James nak James ke sama nak UDP nak portfolio jang ka ti kita hi kilong ki ba ti ya kata kajing kena jong pi benda ya kata ban ong ba ton kajing mam sap te kata te ngintip sino mangi kidon ki legal authority kidon ki investigation authority kidon ki anti corruption authority ki bani ya kata telah dalak ban proof maki ya kata te ngin ong gumno mo lada ki ong man re kan sulong tang kajing kena ba kajing kena ham saya nang ne nang tai te ya kata te mla ban batai mangi kidehi ki authority ki ba ki agency ki authority ki ban pet ki ya kata lada ka don te ki ha pencusa maki ya no kan mendai ban ong tang yu piula mendai ya no ro kita Pidan ke cing milti bak sarkar UDP kan dalam kemarin sarkar haunus dem arjar fulai berwan hadin ki election ke itrai kita ki strategi musuang ma tigilat kelenti ben penorlong ya kata kacing tu hi kumbalong mentahi kadon ka jing ya trisi tomba na kalyang jong kinong yalam jong parti nyelek kat balak ben penteli ya ki nong yalam jong ki seng san parti beper bar ka jing kentu hiru ya ki seng san dulu makin jong ki wik sang rulum ban ya don lang no haka parti UDP khnang baka sang rulum kan kin khlan te kata hi kalong we te kum ngi hang tai apo kamor kan konsumsi ru ya bai kata ka jing kentu ki pai ba bagin ya kersan lam ya kasang rulum baka de kan hi ka we ka sang ba khlan tam apo ka sang rulum ka sang ba lawan ra ka jala jongi te ladangi kwa hi ban yo ka jing sensar dala dia yala de komod de tang lingba jong kan ka sang UDP bangin yo ka tang sensar dala de yala de te let's say hakinong yalam kila bandon be ki ba bandon ki sang rulum mo de ki pai ba hi ngin hab ban pen sai si pai ba de tang lingba ka jing start jing sampang jing ki pai ba bangin ai ka jing kersan tang ko ka sang rulum khnang bangin poi sa ka thong ta hi ka long ko ka jing tentu ka jing angnut ka ya bang ni pha ni ai si pai ba bangin ai lam ka jing kersan nai pai khmat su ko ka sang rulum ai ben ai ka UDP mata kasin ba ngin yo ka jing sensar dala de naduk nampak judan kasen ka ba kaseng rulum kan yo ban sensar mo bai lat no tong snem nyang fuar ba ka pe Chelsea ka yo hadu lai pu sau si ba ka sensar naduk ka tu mot ka de bek sartar klek khaw te ni kerman ba man taw snem arajar apulai ada kipai ba hi ka jing kersan ka barat ba ya kaseng UDP kala ban yo kaseng ka ba simple majority dala dia ro la ni dom yo sebenarnya bahkan long ka parti ka banyalam khamat ya ka sarkar ba le se kan dan ki babon ki jing ang no changi kum ki chat ben reng ngin na ban ben long ling ba kan ni ka jing alam jong ka UDP ya ka sarkar kan lacu dan ru kicing kena bah kiba dan te kicing kena kiba kata ya ga iupai bai kum ka LP nang ta kicing dawa dan pedrong ikitin kasih apa khrnet ba pra jungka riti sencar ka India bagini ki la shulong kam kai akhmar upai ba kuno kumta wong bagani sarkar kam shim kia kadai te kadon sakoi ka phangru ka bede ka reservation kai ka bafi dan mafi ban kren halor kini ki bata pila jing tho jung pi
ladang ya pai ska LP ai nakaliang jong government man kani kila wat nakaliang jong house lu kamut borok hi ke meli kila kersan ya kajing wan ra no ke LP hang ni apa kajala jong ni te kalau don ke resolution ru nakaliang jong ka assembly mo wan ra no ke LP kal tu kala le sidalhi te kan do apa sidalhi kan don apa ke ministry jong ka home affairs te ke mot kadai pat ka central government meladakin pediang ni kem pediang ban wan ra ke LP kasong kajing simkya jong sarkar kajing simkya jong kinong yalam jong kinong yalam apa sarkar haduk no ki bodden ya kani kajing wan kajing pen terekam ya ke ILP hang ni apa ke dalam khalia jong ni pi dan ru tang teng ki ong bandawan ke LP te kan sak hanglat ki kajing wan ki jing karoi ka par apa snong lani kajing wan jong itore apa snong apa thang apa ke jala jong ni he kajing i jong ali ngopek ba ka LP le ka ba palat na kadon ke Mizoram ki don LP Arunachal ki don LP Nagaland ki don LP kamdan jing tak reka rung kami kanang bahas susu nomor habala da ki torres ni kinu ki kwa banwan sepo jala jongi kila sem na ka permit ngila yok pat kila yok permit ngila tip kita gibreu ken sa kan usngi kamut ka ta ka jing kin sa kan usngi hadir melakot tu permit ki habali pai no ti gibreu bagi kwa banwan ti sem na permit ken mon thormos ku mawan menta lenga lenga pe bala dam dot ka LP ka jing iting hi ka jat gibreu jongi ba lada subuh menta lada ki wan tang ko mo sans pa ngot si sngi ru ki bawan rom kini ki ngan ong ki bom de ki jai bendeu jong mo te si benai la jan poi si po ka san hajar ngot ta mo si senam la jan poi si lak steng alak duna te tang san senam la jan poi si ki senru lak nyolak te si po senam te tang si po senam la wan tam lup te jai bendeu jong tang kat san lak ni dan te la da ka yai ne pisa kum ne Islam suruh pi bikin wan tam lup ni tang si po ka san senam la nap ta nomor tang ngai pi yang banlong kiba sempang ba halor jong kan ne ba ILP hi kadai banlong bai ka we isu ko ban hab ban wan ra dalong kom nom nor ban nginya pasang bor ba ba hi badai ban wan ra ILP ha ka jala jong ni ha ban likar pat sa tai sepo home affair mental ada ikli kinong yalam sarkar kalong kom no LP ki ong bai ka dan po Delhi hangno ko dan Delhi hakanu ka sakut hangno ka dan secretary principal secretary dan ba ajing syai kata syom be kodon sedali home affairs we still examining ya kata tengim tep kon longkom no ti ko to ka kharnet ba praru ti ka ya kum jo hi kum to LP ka sakut po Delhi kata ko ka central government kin le kum no ti ladang ya phai pa chakar reception policy hi ka reception policy ka wan ka kamut ka dei beling ba constitution jong ka India ding ba tu kharnet khan ro khan yo khat pra jong ka India article to kawan ka constitution ka jingwan ra constitution ya ka reception policy ka debet kat kum ka jingmut jing ambarkar ke motang spokesman mo spokesman kamut every 10 years kin review ya ka to te kamut ka sarkar India ke review man ka spokesman kadon ka man ka spokesman ya ka represent dang last kamut ka baklai ngai mat dio arajar khandan ajar ko gidang aman biang ka 203 amendment jong ka constitution ni da bagi penjelasan biang ka reception policy sa spokesman mat Lesi kan long do arajar lai po te hang ni man kene ngai kila don ka jing pen kelaru kenden amen jaka ndakar yang jong sarkar India ba menchua ka sidon ko to resolution ya kita ki atli ki si cik anglo Indian nang ta po yang dorbar polok sang pa kila awang nak to kamdan chu mata ka to ka resolution mata ki anglo Indian apo ka lok sabha te la dingi pai sa state jong ni pede na san post na menta pat review sisian ro ya kan ka resolution policy tengah ngapet ba kala dei ko por bagi hab ban review no ikani ka kala dei ko por bagi review ya kan ka reception policy nomor PE man kan ka don ko to roster system ka bala file case ru ni apa kai ti ko wan ko to roster system kala nang pun kelma su ikani ka reception policy kita system kita kam no ka government ka su ai ka government notification kom to te kawan hajuk yang ke ladang i oman hab ban review ka reception policy kemudian how to gis dam ka jingwan ra reception policy la ai so po person garo so po kasan kasi jantia te ka jeng ndo to ko pori kolong bet nomor bagi garu gidang kamapo nomor bagi 4 dodon kita ki beri banang mastat ne ki 4 dodon ki beri menteri po office ni ki 4 dodon kita kemudian ai lat bikin kamyo bagi ki perlu garu jongi nang tai bikin kamya dekat lang no bikin ki pai kasi jantia ki bala kam nang kam start ki bala kam biang ka kajeng nang jung pulih mo te mentala sau san pos nam te nyal ade ken manfaat sorbe no nakaliang jong sarkar
ba alis nginya pet hadok anu kilai poi la dala yang kate la dia banyu perkat teman ada komoi kawai kalong kata te kawai beda kalong ba ladang ya phai saka ni ka jinglong ka restriction policy jong ya ladang ya phai saka jinglong ki bon ki pat mo ka population jong yu khasi jang yin num duna ya khatsan khat ro la khasi la bandon si spo khat wela ki jang kin don ki la bandon san ro la garo mang lese kin dan tang ba phra khandai lang e te ka population ngi bon mangi pi kumut tinggi lah dong kam maklis bangin kam yok share sagawe rang ni hapo ka reception policy jongi na po sarkar jong ka supreme court ka dan tu ka order badai ban ai reception kita ki economically weaker section mo ki bre ki bon ki long yang ki bodok haka reception jongi hapo mklia kam dan ko toro alis kum ko toro haban pun ro nang ta pin I menta hagi tu ki por me swa bakwan reception policy empat dan kini ki private sector semua hapo state jongi ki karkhana ki factories ki companies te hang tur ngapai ka reception kam terkam ra ki tu gi breu ki appoint breu kat bomon ki la ban bu breu kat ki ba ki sungobit maki ti kini kalong ki ba la idong kam ha ba la da wa ki nong mi khmat bersim kya hai kan ni hang ta hiong no tau an wara no kawi ka resolution la ne kono ban e konang ba pha no sik review committee ban yo ban review kan ni ka reception policy kanang ban yo ban terkam no dong mai ni nom ong ki ta ke percentage mo percentage sau pho ni mla ban ong pet kadon hang tu ru ke baki ong ba ki OBC ki resep kadon ka hapo ka central si jang khlia jungi ki don ki ka order backward class ki khot ne tenga pet hapo jala jungi ni dong khasi jang ro ti kita ki ba order OBC tu ki don ne ki don ne hapo ka jala jungi ro hang tu ko mot gede tu ki adaf ki tu ki selkas ki tu ki adaf ki don ki ru ka tu ka kategori tu mentang ban ong ban ai resolution ni ki tu hang ni ngam ya hab dong kam num lok kam po jeng langa ngape ngam dai hab ban ong ban nang don resolution sai ki tu rang ne tikini ki long ki ba hab penrung lam ka ki nong yalam ki nong mi khmat ba nginya ra nginya perkat ba la dong kam ban review na ka resolution policy te kita hi long ki jing sngo jonga simet kam de ka jing sngo jong ka pat ri ka long ka jing sngo jonga personal jing sngo jonga ba ka jing I jonga simet ni pa sam Lagin pai kini ada marwah pidai doktor by profession tengah suka ban keli ka jing yu ijung pi ha wedai baka kata health facilities na ko kya ka balong solansar haboro go ke jala kunu pi nomor hadin ka covid ngi iba covid la thab la expose ke ki cracks apo ka health department kai ka ba pi don banong doktor pi kata ka ba pi keren me pi apa ngi pet hadin ba wan lap ka tu ka khlam wa rajar arpo wei mo arsnem kawan ketuka kelam covid lang ni hapo ka jalan jongi ka babor ko ka percaya ka ngingat ketuka kelam covid 19 te hang tu hingi ibat ka jing loko jong ka jing sakri jong ka jalan khlia kham tam ling ba jong ka jing ko jing khya nomor ba kini ki facilities lagi budan cek ithan nong nong he mudan ni era mo te komot ki hap wan dot sini seselong ber khot kitu ki bri ki bayo ya ketuka jing pang covid komot ki ba jenjar mar musim ber khot nya te itu ki symptom jong ki bri ki bayo ya ketuka jing pang covid Ri ho to ko por ngi iba na kalyang government kil ong bangin penbiang no kini facility saman ki PHC ki bodan hapo ki nong ndong ba kin don no ki oxygen bed kin sedang banbu no ki ICU haman ki hospital ki bodan support nong ndong to ko por kal ayat ka jing kren ri menta pedang apa hadin kala thanda biang kad poi biang sajo hi kitu ki PHC ki chusa ko jo regi expenditure jo covid ka orang palat ko expenditure ka bangin la bodo to mangilo kamno ka poi dok ato ngim tem la dang yepet new job ki state ki bampak ki nong pang jam na poi ko mapoi apo ki baring kat le setang mo manipur ngapet ki covid cases hang tai bat hang ni ki jan ki la jan almost ka jo na ki la bantam ki ngam tem regi almost gitu ki si hajar ngot ki bakla la ni total covid positive cases kan poi chiknyong phok ko ja dapat expenditure jong ki ba ka jong ni bdal ajan mar siteng te kita hi kilong hi ke te habang ye pet bdal sa ka jingkot jing khya phi ba sa manga ka jela jong hi bro ko we kan dari ngi khen ye kita ki ongka nomor ki ai ki ni ki parameters ki pet ya ki bre komno kanu ka jela ka sat ka khlan ba phi ka we ka de kita ki ongka tak infant mortality rate komot ki khlong ki ba kha hat po san sem ka nungot ki na ka pedang ki silap ki ba kha dan nak siajar ki ba kha ka nungot ki khlan phi ka tu ka de ka we ka indicator te ngi pet pada hapo ka jela jongi ka ne ka infant mortality rate ka kham long kham ha jolong palat banyak ka na ka
ke national average ke national rate mu ke national rate mangkla ka poi ski akon reo at nyon re ajala jong imat ka poi si at kon dai lai pho kan infant mortality rate te ka e ka daw jong to kolong be bombyang ke facilities saki nong gondong mu ka jing sumari ki long me nomor ba nang to ka wan pat ko to ka maternal mortality rate ko ka jing khlat jong ki long me ki ba armat te katur kawan biang hang tahi nomor ba kini kilong kemi ki armat sakinong gondong hadu katno ki yo ka jing sumar antenatal care biong kata mo jing sumar ya ki hakapor bidang armat ki yo bahan em kitu ka antenatal check up ka ba ki dei ban test ban check ki man ka lai banai nang ta katu ka jing ai dawai kalsium ka jing ai dawai ya ki kum ki kalsium iron ki hakapor bidang armat ki yo em katu facilities nang ta ki khulung badan pin la kha haye na kha hospital ki bon mo sukha haye tinggi dia ban encourage bikin dan kita institutional deliveries kan bikin di khas hospital te haba kile ban khas hospital at least ka government kin ki infrastructure sal ni kini ki medical service ar ki bu sino gondong kini ban penbiang khanang ba kinong kin bachelor ru kinong ai ki don ki asha worker ru kemo ki asha yang ban ai ki jeng kai ba kin pen blower kin bachelor ki long kemi ki ba mat bikin sumar bhai la dia pot ai kata kalong ko wai te hapo jela jong ile ka wai ka ba ka bakta ba manta ngai ba thila kaliang jong ka state government ki de ban chem ki issue ko mi kini ka ba ngi ong kita ki early marriage pi ka jing tho khna ka jor ba po jala jong ni ro kini khamtam ki than nong nong mot khan ro khan news nam ki la ya yo breu khan ro khan news nam ki la yo breu nang to bede tang khat phra kan dai nam ki la kha khon ka tur ka khta bai ka jing khia jong ki khlong nomor lada yo early marriage kemut nakha khlo ha por kata kimpat kedang long ti gitu ki kena ro ni ka sarkar kadang long hakmat jong sarkar le kala long bi an ro phi khat prasnam ban ong pinang yo khon ri ki bu khat kom kan jing bu jong sarkar le aphois nam ban song kha ya ki ban kin ya song kurim ki long ki nak yang kan thai ri man ta tang khat pra kan das nam ki lai ka to ka long bi an plus kan nomor ka to ka jing bu sarkar ko long ba ki khulung kin long ba ka bakya da la kha kata hi ka long ko wei ka ba kani ka teenage marriage kani ka early marriage lu kai tenang tu beda ka jing kta ka imlang salang ka tu ka kta ma lamar kia tho klung khana kom tu tang tang usong nong song lo ngam tem mo la dong song lo and then ki kala single mother kom tu nang tu ki kha si ki khlo ti ka si dan lu ka wei ka jing sngo phi ba na ka liang jong ke government na ka liang jong ki ki sang san pot the ngai ye ka wei kot ko bor ki ni slong tai ba ka dan manifesto am ha plang na mata ka child well being na mata ka jing bha jing yak jong ki khlo pe kam te nomor pateng teng la se jong ong tu ngai tu ko bik tho ba ki kin seng sang san pat thei kem da sekhen ko ri klon mar ba kem don vot na kum no lum tu na ri la dong kam bon ra in nomor phi hang ne po jala jungi ki hastit ngi ki don ki NGO ko to ka Shillong Rich Ministry ka don to ka spark don to ka Bosco ri chaun ki bolum balang in ki khlong ki ba sa kama ki bom yo ka ji kai ba biang nomor ba la dong kam bhai ka ne ru ban kan sim kya ba government nomor ba kini ki khlong ki don kilawai jong kari ka jai jong yemo te kilong sakma kilong ki sang sosuro sak ki sang makya sosuro i nomor ki myo jing kai na yang nasam te lada ye gini ki khlong yimla ban sim khia ban don kini ki policies lani kini jing thmu na kalyang sarkar ban penha pansan kini khlong ban yalam ye ki kalenti ba byang kalenti ba wan alyang jong ki balang rong trai ki ban sim khia kini ba kini ki khlong dong kam ban yalam ti nomor bala dang yimla ban yalam ki ha kalenti ka ba bikin long sha kita ki lawai jong kari ta jong kini hi ki jo hi ki ber ki khlong asala si ha ba kim yo jing kai ba byang kini hi kin long jing mai kari ya ka imlang sa alang himo hawa kim yo jing kai ba byang ti ki kin ki jo ila sai kin long tu lani kin long lute lani kin long penyap prio ha kata ka jing imlang nomor kila sulong sakma te kata kalong kai ba sarkar ki haban pe ni ki bodet ba pok imlang sa alang bangi dong kam man perkhat lang ten namata ka ba ka met ka imlang sa alang ni tang ni la na ngi mi pre si kam san pot thai man ta te ni si perkhat mo ba tang bai election ki te su kren ri kom da de ka tan ri gidon hi tai man sem ka jing skolam namata ka ba met ka lawai ni mata si don ka kan tien ka ba ong ba ki politician ti ki perkhat tang ki election ka banwan ni ki brio ki bi jingai ba dai ki statesman ki ong mo ki perkhat namata ka lawai ka banwan ya ka pateng banwan ni ka lawai ka banwan mo tingi hap ban perkhat ya ka lawai ka pateng banwan kan ni sem kini ki decision hagan ne namata ka jing ba jing met jing ki pateng banwan kan te kita ki jing sko jonga ba ngam tup nakaliang jo fi sko kumno nakaliang ki biwa jo fi sko kumno
Doktor nggak suka kali nomor ngi ini senam kiblada sarkar la pentrika mekanika meklaya health insurance scheme kata ban aji girap itu bastom kibawan na gilong yen kiba de kiba duna ka yo ka kol segi BPL ke bangyong kita ke bidan ban kan tho alor tu benta hatu kanika MHS kalalong ka jingrap ka bakraw gi nok susnong ka chala lani kiton ki badang gi kendu cenge kiba PP lap kum doktor kiba kipat ba ki persengau shupi. Katakan kani ka meklaya health insurance scheme tinagaliang government kadang ketuk Ayushman ka central government kadang tu Ayushman Bharat ro te habang i kitok yong ba ka ya kani ka MHIS kila ling lang bat ka Ayushman Bharat te ki ong ba ka coverage jong ka kalong hadu san lang mo te ka jing penbor hi kalong ba kemut ka ta ka jing ban register ki brio ye ki pat jong song jong konsun jong ka ri jong jelah bar ko kemut ka yat ba nakaliang government ban register ba finyo ikan ki medical benefits nang ka lingba da ka jingdon jong ni kakat ti ki ong sanlak ti ka wei kalong ba habang i kan ni ka MHS card habang ya perkhat ia grants pangan ni MHS card ka wei kalong ba nak kala dia bandon ha public domain kan at least ki pat ba ki dia ban shy te ya halor ka jing terkam jong ni kakat nomor gim tep teng ki ong ba habang ki nongpang ki li ban thia hospital ki baduk masuk kamtama bagi dan ketua mesej kilik bantia hospital tikila submit ketua kakak apa hospital kila submit ketua mesej kad untuk apa hospital bantia nongpang ndala dap mi beda ki so mai ka kad ka kata phiap su mo phi kata te kamsai na kaliang jong ka government ni jong ki tu ki pat ki nongpang ki balik sim dawai alai sa de bantip ong pet kan ka kalong coverage san lang te kani ka kad ka bari kata kini ki bala sio kan ka kad kin kan ni pa phiap ban sio le se ka bai jing thia ka ba kum ta ki don ki dawai ki ba cover ka kad ki don ki dawai bom cover alai si ki nongpang de ban ai ka jing sai kan ba kin su thu ba pet kan ni ka kad ngai ka wei ka long kata ka ba ka de ban don ka jing sai ka wei pada ka ba nga pet phang ong ba ki bu ang tu ki BPL kadon kini ki MHS kadon ki don ki BPL ko si don lang tu te ngas khari ki brio baro khat basim kat te dewan bu betang kerwai kategori kinyo bentoi lang kumjo baro khat mo mde ban ong batang kita te kawai te kata kawai pan ngai ba ngi ba ya bahasa khmat ki khamta ma bangilong doktor ngi kundu bon kinong pang mo ki don bas ong ba lagi dingi thia kata wei hospital ki ot khambon ha ko tu wei hospital ki ot duna tung kata ko don kamdon kare ka ban regulate te kan ne nyim tu benda kai kadang te komot ka alis ha khmat jong ki pa ba ka de ban long sai te kawai kalong kata te habang ikot haba ka government ka pentri kami kene MHS scheme ro te ki haban khot tender ki company kini insurance company ban ki ban kwa ban implementing kani ka MHS scheme pokas state Meghalaya te kila de ban ai open tender kum to kini ki insurance company ki bakwa ban implementing kani MHS hapo Meghalaya te ngi hapet kin kono ka company ka ba ai maximum coverage mo ka ban ai khambon ka jing mentoi ki pat ba di kemut lada kata kelinti kemut ngilak banyak ke jing betul berkhambun nang balang bingba jong ni kakat sengali ngasi jing angnut jongali ko lada long hite kemut boleh kam la banlong 100% te ya ka boleh kan sulong tang komni tang 50% nomor kiduk kisuk kira itong gerang lili bakli haba ki apang istom hi kemut kadi ko wei na jing bhag bikin do ha ka imlang salang jong kimo lada ki poi hop uput bakila istom ha kadang yo mangi ngaling manglap kinong palajong yo mi bahab leit na hospital ki ongim dan pisara te do ong gadon kakat yo kani kakat hadok kano kan yaram ado te ong rak la kara ki ong em yo jaw ngim la bada te don ko por ki ong ta leit hospital te ki bonong pang yong lasuk ba ye be hayeng lolong kat bolong kat bomon bon ni trong la su el ki te ni do ai jing em ko do tang ni ki daw ba ki dok ka jing dok mo te la da kadon hi ta ka kakat ba ka ai kata ka confidence ki bara be ni ka lek be hospital phinom dan juglet natai kin slot ban ngila ban safe bon kemut ngila la ban yarap bon ki men siap bukodor bangin numdok kan yakim kita kalong ko we ka ba yung bang nekat ko we bedang bang pet nga ka message kan ki ko ba tang ki inpatient kemut tang ginong pang ki batia apa hospital nai te tang ki nong pang bepli ha ka jing longduk la da kan ni kakat gila ban kham pen he su ya ka coverage jong ka ba at least outpatient lu kamat cover lang no ki basuli sim dawai kum tur ni ki hospital boper bahkan ai coverage ban test ni suli sim dawai nai da thia ru kamat ban kon cover lang ya ka tur kan rei bopli nong bopli ni bai tres nong tingi i bai kata pi da ngila ai dawai la de kim jam ta ka ba ai dawai mangi
dan orang pet kan ni pihak Malaysia nak selong yo lut pisah pula baru kemudian pisah lah te ngin lek kumno tentang dari bila istom lojong na pla lojong hap saya banyarap bikin matang bikin yok kajing ko jing kia kita hi long ki ba ngai ba at least kadang dan hi ka skop bangin improve ya kan ni rute ada ngila sa ban wara ka jing berkat ke bakam temai kan nak apply kan ni ru kadang dan hi ka skop let's say ada don sa ka jing temu te ba don kamon don kelenti si ong ka tien khasi jang imo tengah try ka don ni ka skop tongin poi biang si bentah juga politik seniat nomor himut bani khuni election hagani ka by election phila yarap iba penia ching sim ban ya punjab ya hukum to emily steng samoi na kate consensi henry mentap hipkre ila de ban ya khun persyayu hadu kanu philong sos kem pa phinla ban job igni election persya ya ba peniaพี่ว่าngatu mendeng la ong ipi ka jing kersan jungi ya po by election ni men gani kam dede ya banong mengi kersan ya ba penyat ngide baik kalau mengi kersan sarkar nomor wilayah nak parti nak ka badan po sarkar nomor ka UDP ka kelembok kertong nak yang UDP ki ong bay kersan lang bendo ya ka MPP nomor ngadan lang po sarkar ti kalong baik ka jing kersan sarkar nomor bengi kwa banyo MLA bengi kwa bang unom ikmat jungi undai ni kalang sarkar ko tung la ong ipi menda bang ha ka by election ni bonsen kipat baru si kuah hiban kersan ya ubri yang sarkar terbentang ko poi kan general election gumne kemudian cip su mano banwan sarkar mo kam ngim tip su mano banwan sarkar te kemut ka kalau long free ba kata ki kajing mut jumper khat jong kipat ba kajing mut khat jong yir kemut kalau long free bingila la banjit ye no ru ha kan ka election kan ka general election menta te ngi ngla sakri ka to sigi ye kipat nyong nyong konsonsi ngila tua di kajing mut jumper khat jong kipat nyong nyong konsonsi ni ba kadon ki kwa banwan kata kajing kela ki kajing bom kwa su ban ai jing kasan ikan bipir ka jor ba te kajing kwa lu banwan kata kajing sensar jong ka seng lulum dala dia ka klan ba te de halor kini kinong rem ka bang ye persang banyaya konsonsi ye persang ban pen su tho ikinong nyong jong ka jong kipat nyong song konsonsi ba tong nya ngin persang ban wara kata jing kela ban ngin pai biang se ka seng lulum mo bangin yo kata sensar dala dia bat ling ba kini ki ba jinyarap jing kersan jong kinong tre jongi ki volunteer jongi ki long kersan jonga bat kipat nyong song song konsonsi bar ko ling ba ka jing kersan jong ki kamon ikimi lenti bangin don ka jing kermen bangin poi sa ka thong ri ong ban ong ka jing job tanu chuno ka jing ele mo le ni don ba ka jing kermen te ling ba ka jing kersan jong ki bobon balang ngi pa jaga urkom long juga san perthai mentah ka ba ki ong ba ka pisah ka diga wei ka ba trikam ha ka ba de kan ki election ba per tegai ka jing i jing pi Piga rokom perkhat jong gibril hi menta bat nak ba kamun swahi kamut ka kala pher sibun kala kala nak wi kapor kidon li bisi ong ba kamun swa kijet gibril ki babet ki pastat mu naman hiyo sa economic mat pen lakhan lai ka tu 1972 kan long ka yang darbar ban kong duk tam kila da desa kita ki krimi layer jong society ki omo ki ba desa ki ba ki ru start ru sampang jong ka imlang salang jongi bangiyo eki begin long inom ikpat but dailing ba ka jingyalam lenti jong ki ru ba haduk anne kan ka state jongi ko andor kumne ro ka dailing ba ka jingyalam lenti jong ki te hande to ha ka jing ya yo state la se uput usam patla ban pen bet ndu to kopor hande haduk mantaru kan ka jingi ki uput usam ka ya sia de he te kamdan hi ka jing hon te kata ka jing ya ki uput usam le te ka wai kan pi ka boundary le ka de ka wai ki isu ka ba haman ke melang salang nia kenduk mo mde tang haki state buat hapo ke international level ru komot kata ka jing ya kene put sam kum ka India ban meka Pakistan ru kidon ko ka line of control mo te India China ko don ko ka LAC line of actual control na te kum kito si yang sistem tang de ka japut mo ifiom no paramajan dang ya ka jang te put ka don be ka jing ka japut te ko ni put sam ka de ka win na ka ba nongum no ka isu ko ba haman ke melang salang ni duk baret duk ko bahak tamam duk is ngomot kaya hi kan ka te kan ni kai sarkar menta kila don ko to ke MOU ke sign mo namta ka banyak penbet nya iput usam de lada ki ong benda ba tang bala adap ke yu bala adap te ngomot nga ong ba kadang jengai kan ne kat ba kan urlong kan ni ka jing ya sign jong ki kan nam tamba ngale ngapet ba long pi ha bang gila ong ba kila sign ke MOU ko memorandum of understanding nang tu kan habor non saka survey of India bandi market ya tu ke area ka ban nadu nang no adu no ka ba kila adap ya penbet maki nang tu kan lek yang central government kan ra kan wan po home ministry nang tu bede kin ban ra po parliament
nang tu parlimen betem last buat kan wan parlimen kelese kan wan kum gitu pi ong kan North Israel Organization Act le ni kin kilapan amen ya katu kin hapan pen baik ki state ro mo te kam de ka final buat nomor kata la da kini ki government mentagi ong ba ngimla su ban keladian ya katu kata kalong kajing sisa nomor kimlong su haba maki kinong sain kila nong mangala ngabakla man sain kilumlong su ken la dawan da ko sarkar kila ban withdraw no ikut ka MOU la ko sarkar kyong ngi mohon yang ni weng no ta kalong hi ken dalong ta ti kidon bo ong ba san post nam la kilam lai ai ngi man ta san post nam la nga la su ong ba la da pila la ban apa san post nam boleh maaf setang sistem la ni asnam ban penbiang penbit ba mo man ta kidon ki bayakun kes ro mo sapo bat ka kitu ba sapo khana para ki bayah ban yakun ni ka kes hapo Supreme Court te jingsa nga ngape haswa magan wan ka to balik bekil ade ban paswai kalan belan bel kedang supas mentah nai nomor kitu bepli ki balik ikun kes mentah sapo Supreme Court ngim tep hadok kan no ke Supreme Court kan accept itu ki kot kisla jongki pe nomor ba kamdan any constitutional identity ya gitu ki kot kesulong beci tho dong apring ki sorda dan ki CM dan ni ke register hapo ka dis consultant ra pi ong register dai ka to kalan ben rekam padon ra ka to ro te kan kalaban kam kasong ka Supreme Court ki pedang ni pedang ikut Islam ki te kaya kes kum tu te kitu ki kes sempat kot ki dan ki area ki pedang hapo deng ngajing ya kes la ya sa kamput po Assam ting ki bon hi jing ang tu ba ni limba kan ki MOU ro kan lese sarkar mon mai ki hapan perkat thamai lo jong kan ni ro nim tep kata mo ri kata hi kolong te kawe bedam ladang ya keren sepang ka tahu bawa mapi ka jing pisah kan terekam ka pot election te ya kata te borok-borok hi keren uba job nong baik job kelam pisah uba dam nong baik bala terekam ka pisah kata te ka sulong kalong baik ka jing ya keren hi pot election mo hadok kan no ka sisa bedang ni rungim tem gamar ngi ha bingi mi benjelek election ngi ong benjelek pisah ngi melek ra ngimlon kata kalenti ban ong bangin haban cuti di pai ba nomor kamdan jumut di rumah bangin cuti ni ki ngihap banyak di kinong rem ngihap dan banyak di kinong rem mengindon kum kaseng kum kinong rem jonga kum kan dia pat ka ei bangadon ban ai ki pat ba la da ki je jet ngachum ni pat kita kilong dong rem ya se ka jing ya khon bade ka bai lek bai wan bai lentin nang ni ita tingim lalat mo te le se ha ka sni thabut penaru kum kidon dong bai pan bai ni itu tingim lalat henry ban ong pada ban ong dak pisah bai ban election nga tengam ngam nget la bo finong ban job election dak pisah nga ngam nget nomor ba Pingmut kamdai ko basuk ba pinlit penrung pisah hayong jong kibrero ni film no nga bang ya kram kinong tre jong kinong kasan jong kinong ki kambasal jong irung asi ong ki pila himo beli rong pisah dadak penong sem ngani buat yang ni ko ka ktien ka thle ka jing slok swa mo rin hak itu kilong yang pala dadak habang ya rong kilong yang ya kenduk ka jing jong ki hakapang ka stom ni ni jong duna ya kita update tingem ong mo tang election klam election mo kanor ngiarap ite iki breo mo bikin do jing kita kilong ka jing i jong haka bede bak pisah bat election nga ban oh hibal ka pisah kan job election nga ngam ngai bat mangai le dia orang jep penokap ni bat orang pisah ngam job ban election kimon ong gibre nga ka tu doktor tu la kham nam re ban ong da ka pisah mdan ong re ban job election ti kata hi lang jing sko jonga la gibre ki sim lu mai tangam tem mo namar election commission kam sa te ki jor ma te ka jing ya checking hoto ko por mo ka khang te election commission ro la dalap sa kem lu te mo phe penokap pisah por election te ngam tu baduk kan no kata kajing terkam jong pesan tang itu sen kata kalong kajing i kajing sko jonga Subrap ko ga jigli khadu nak liang jonga ndu yu kanika jengkran phim da singi hatu phi i ba ga jala jungi kisamla jungi kimpat don kata kajing long kham shai ba de ban chi economic man lani ga bin kran nak tin no way ga bin yong ba ka political advance kajing advance ga ban chi economic man kai ba fitan man doktorพี่ก็ว่าสร้างมาบางอย่างพายจากการเลือกตั้งจากการ politics กันก็พากันในการจะหากรมประคัดจงยิมันตากันก็พาnomor ba kumba kalong himan ta ya ka kam election ya ka kam politics sai ngila sem bai bakade ka balus ka de ka kam bam lalong kam kelakhin kam ka ta ya kam election ki bobon balang hi ki brio bakam long don burom ki brio ki bakal akam sai lapis persang menyekran ki sepang ki kam politik ka kam kai sunda ka kam basiu tu ka kam basiu ya ka kam ya kular breu ka kam mon chile penbet breu ka de kata ka politik ki sim kalom tan ri suki ngi ki kon samlam tang ya persang men susu ki ba kum ki banget kum ki kon kastan mung ide borok khat babon proper person ni nong sang snong yang telan jong de ki kon kastan tinggi dim sutu ba ka kam sensar khadar ka de ka bakan tang tam kam de ka kam kai mo ka de bakan tang tam
naduk ki por bandai naduk kaktin beliau ka jepit ingi ba kinong yalam aku to kapor kum Moses lani kum David kum sol kitu lajet tu blai mde baki bang yo kinong hikmat ki badai sya ki bating yu blai ki batip yu blai ki sensaro ta jing pan bo no blai katai ka ba kuang san bang ni la dong kam ba menta pada ka lawan ka ni kapor ba ye kinong hikmat ngijit mangi ki pat ba mo de kajing kentui ke bangi ya ci pai bai ko long batong ngin nyolong ki ba start ba sempang bat ke kata jing sempang ni panu ble bu ble ai ngi kata jing start jing sempang ba haunu ubre ngin pencet ngani ka lengkor khnang mangin yo ubre betul ble ban long sa ge long kit long ba ka ni ka ya ka ri be jongi bakin trei hok sa nam ta ka imlang sa lang jong ka cai pen jongi nomor ba ha ka bor bre tengah trei ka don stang jing angnup don wan ban ra ta jing kelah le nyinya pai khmat su ble bo te hiun wan ra ya ta ka jing kelah ke ni melang salan banget scam ba kum ga jai bendeu kasih ngidi ki badang long ki betul breu tep blai ba te lingba ka jing tuai jing kerpa jing isu blai trai blai skap kita ki jing tuai jing kerpa jing ba kan wan hi kita jing kelah ka sensar kadar ki melang salang jing ni da Malaysia lo do breu dong kwa bandang sempat su ni te kala bandang kam skill su ngin tup sunoi kata mo te ka bakot hi ko te bana jro hi bani ilu kita ki berkon kalau sibuk doktor ke por jeng pi ke ba pila pelat khnang ke por ban ya keren ban ngi ka ngai skam ba kani ke jing keren ban pi kan long ru ke jing mun toy she ki paj ba no sok long ke jela hab ki la bri osno ye ki jing ai jumut na kaliang i doktor i bala pen pawi kat tu kan ni ki mat ki badai na ban ta ke jing mun toy cuk paj ba bad haswa kum no ban let check ni election how news number 1